Kajingkali hagan igasngi kalong. Hato kibriu kibakam yeledi bekilong kristan. Hato kinyo jingpenem. Kaladon kajingkali, kaladon kataka jingya keren ro. Ba la don baong ba hato kasnam kajong Jisu. Kan long leno nakabanta kita kibriu ya kaba ula siuspa. Da syusngap hi hoot. Kasngodey, bat kasngobiang. Banong bagasnam kajong try kanam long leno nakabanta kita kiba kam yeladi bekilong ki kristan hunrei kajing si syapat kalong gani bau Jisu hi daladi uang ombaro ba ong hanga atrai uban yo lech agahima kajong blay hunrei tang kita ki bale yakamon kajong blay hagata ka sngi shibun kini ong hanga hatungim shimyalap haga kerteng kajong me hatungim shimlapen khia haga kerteng kajong me hatungim shimla beno yaki ksut haga kerteng kajong me bat hang tau try ong khilet no nanga pi ki ba trai bamman ngam ju itho ya pi kata ka dei ka jingkali ka ba kraw ka ni ka sngi ka ba menta hato tang ba pi kam melody ba pilong kristan hato pinyo rung mo sya ka beneng pin rung mo sya ka hima ka jong blay hato pinyo diang mo ye ka jingpenem kata gani ke jingkali henry pipai gani ke clean ke jomblay ni ke sngi wat kita ki belaya lap wat kita ki bela backshoot wat kita ru ki bela shibun ki kamba try ong ami thu ye pi ka bamut hi bandrung sya beneng ngam ka daitang ka we ba kata kalong ba ubriu ha ban ko ngu ye gani ke clean ke jomblay gani ka mon ke jomblay u jisuru shwa ba un let ka ding pna ha ka kper get semene u da dwai gani ke jing dwai ong ka mon jonga henry ka mon ke jongme kabamut kat u Jisu ru upendam yeladi ha kamon ke jong kpa. Teka dei kata lada ngingim pendam yeladi ha kamon ke jong u blay ha kamon ke jong u ka balong ke ni ketien ke jong u kabamut hi latikna da lele ru ngenom la banrung syaka hima ke jong u blay. Padai ta ba ketien ke jong blay ka ong ba ka jinget ba syunget. Klem ke jingle kalong ka bayap kalong thik kum kata ka met klem ka mensim. Kalong ru utau briu ken u busyunget nrai klem ke jingle. Kalong kum juk ru ladap syule pat klem ke jinget ru kataru kalong ke bama kataru kalong ke baklem jingmut tadeng ta ke ke bangi le to ai bingin le be na ka ktien ke jong blay tadeng ta haba kani ka ktien jong blay kala don lut tadeng ta ngi haban but lut ya ka ktien ke jong blay tadeng ta ka ktien ke jong blay kam ju bakla ka ktien ke jong blay kam don kano ken ke jingduna kala biang lut namar kani ka ktien ka de bla persat do men sim bakoj kani ka ktien ka babet yangi ka mentoy yangi ha ke jingikai ka hikai lut yangi ka sneng yangi ka penbet yangi bar ka penmelin yangi ru syakata ka hok ke jong blay khnang balada ngingi nget ya kita ke jingikai ke jing sneng ke jing penbet ke jing penmelin ngin yo long ken ki priu ki ba janai ha utrai bat nganget ha ka dagas ngi kan long ka jingkemen yau tau briu ubale ya ka mon ke jong blay taneng tangim la ban le start hi dalade ngimla ban le tam hi dalade na ban at iki na lor ka ktien ke jong blay u Jisu udah kerenteng iki parisi udah kerenteng iki namar wong ba pi buram yo blay tandar kermiang sintur hanrei kadonot ke jong pi ke jengai nga pi buram ingatan na kermiang sintur ong trai kad ba kadonot jong pi ke jengai nga pi mani thalai nga ong trai hanrei pi bat skam ya kata ka rukom pateng la pateng Klem dadon ka nong rim na kaktiin ka jong blay. Utray wong lada pile kom ta pi mani thala yanga. Lada pidang bat ya kita kiniam kurukom. Deng ta bangi syakri yo blay. Ngim day ban bat ya kiniam kirukom ki bala syupen mi ki bala syutau hi da ubrio. Dan day tangi haban ka ungu ya kaktiin ka jong blay. Lada utray wong kala kamut. Hab kala kamut. Lada wong kilay cak om ke jing ben baptis. Hab lay ya ka om ke jing ben baptis. Habu wong pediang men sim bakoi. Ngi haban pediang yo men sim bakoi. Ngi habai lat bo men sim bakoi nuan rong ka jing ke jongi. Ngi haban say ki so ke jong men sim bakoi. Bat ka ktien ke jong blay kong ngi diang ke jing ai ke jong men sim bakoi. Ngi hab bun ye ke ni ka ktien ke jong blay halagas ngi. Mar ka ni ka ktien ke jong blay ka ai ngi ke jing im. Kumo breu bam ye ka jing bam. Kumo di ye ke jing di man lagas ngi. Udi ye ka ubam ye ke jing bam. De yang ta ken bau breu ha bau bam udi ka ktien ke jong blay u yo ken ya ka jing im ka babam jukot deng ta bu trai wong kan mau ka por ka jong Samuel ha bau Samuel u yo sngo ya ka ta ka jing le persya ka jong Saul bau la le kren yo Saul bau ong ya ka ni ba ka jing ko ngu ka jong me ka la shibon ya ka jing knya ba ka jing shashkor ka jong me ya ka di ka ktien ban ye ki klen jong ki lang so mo ladangi pet ya kata ke babon ba nana kata ke jing mani blay ke jongi ka dei ka kut no tang ha ka jing le niam ka kut no tang ha ka jing le rukom ban kata
Hagasngi ke bakado utrai unum kanye kita banunong penban pi ke bajutrai baman ki let no nanga pi ke syakri baman tadeng ta ladangi ong yele dia bengi degi syakri ke jong trai ngin ken mau bengi haban pen ko ngo ken yau ne utrai ngangai utrai ko khu ya pi ai begini ke tien ke jong blai kan long kan nong riem ya ke jim ke jong pi ka e bala tho agane ke tien la tho bạn đơn bà lạ làm đây số cảm ơn trong phi đây số cảm ơn trong nô trong nô cảm ơn trong cái nô cái chi cái brio này cái jing lệ brio này ai bà cảm ơn cái trong play can long cái jim cái trong phi cảm ơn cái trong play cái balong cái này cái tiền cái trong can long cái jim cái trong phi lem ra công ta cái ski jing bishar utrai ong khilet no anh ngami thôi phi cái baju tray baman tang bela syukot Jisu tang bela syukot atrai kamut bu trai long happy long kemen ba pila khot ya ke kerteng ke jonga lada phim ko ngo ya ke tien ke jong o lada phim ngech ne ke tien ke jong o lada phim im daga ni ke tien ke jong o ba lada phim kairu daga ni ke tien ke jong o utrai wa ngami thu ya phi kamen toy ban le alap gospel kamen toy ban le ki kamba ban ben khia ki bapang dan jing men toy e ro em lemda ngi ko ngo ya ke tien ke jong trai tadeng ta wat ai ba pin sngo sarong wat ai ba pin sngo biang check eladi puli ke tien wat ngap ye ke tien ki breu la da tau breu Ukraine la da kadena ke tien ke jong blai pediang la da kam dei wat yang ngaru la da nga kren ni ke la da kam dana ke tien ju blai wat pediang ye ke jing kren jonga anrei la da kren na ke tien ke jong blai to ko ngo ken ye ke ta ke tien ke banga kren ye phi namar ke ni ke tien ke de ke bau blai la bo bat nga kren ye phi khnang ba pin long kita ken ki bla kerkhu ha ga sngi jong ke jing bishar baro ka ba idailut nrei baro kim tei baro shisha ka ba idailut nrei kita kim mentoy ong ka tien ke jong blai ngakwa an puli ta ka dekat bagata ka dei na ka city ka jong pol shaki korin ka lonong ka ba shipo ka dekat ka ba arpulai ka ong ki baro kilong ki ba dei yanga nrei ki baro kimlong ki ba mentoy ken ki baro kilong ki ba dei yanga nrei ki baro kim tei tadeng ta kashui idei kashui biang rei kamtei bat kamdan jingmen toy tadeng ta ngin le ya ki baro ta ka bangi tip scam bagata ka pensngo bha yau trai namar phile ya kamon ga jong okay to ai ba ka kerteng ga jong phi on register ka kitab jong ka jingim ba phi dei shisha unong bot oba shisha jong Jesus Christ pala register fi kum tau shipai jong Christ bauta bala thong shipai ya phi to ai ba pin pensngo bha ken ya u ngai try ko khu fi ngai try nang ai bor fi ngai dwai ka ni ka por ka bamenta haga gerteng u Jisu ngada hukum ngada dumok jingkai jongki breu ki jingkai ka bala her pateng ka bala shulong rukam ngada pendekut ngada pen kenya ka ki bor jingdom baro bagini ki khon ki jame try ho ki khmat ki kin play ki score ki kin yo sngo ba ya ka tien ka jame ba tang ya ka jame try ba try kan le ka man ba tang ya ka man ka jame ka ba don ha gani ka tien ka ba khoi ki jame ablai ki breu ki jame kin mani me go try om ha ka nyam ka rukam ha kin mani me go try ho men sim ba aga jing shisha kin mani me go try ha ga jing janai kin mani me go kan ra try hallelujah da ga jing shapting ablai kin mani me go kan ra da ga jing kmen kin shakri me da ga jing kmen ablai ngadwai nga aingo me go try ya me sngo ga ni jing dwai me plai lo ye ki breu ki jame bani ki khon jame ro try ha ba ki sngo ye ki tien ki jame kin long ta go try kin wat ye ka jing shisha kin wat ye ka tien ka jame ni ai ka buram ni ai ka jingu shame ko pa agar tengu Jisu nong penem amen but amen try ko khu ye fi ba ngai ha ba phile e ka mon ka jong try u ithu ye fi ko blai shibun amen